Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Aba kalat berlaj nu kadan. Ini ban simbet ya ka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Ka ribhoi dorbar ka badi ka dorbar ka bakentup ya ki riu pokmat ka them ribhoi baro ka wei nadu ki nong yalam ki barim bat kum juru ki nong mikmat pajba ba menta kasngi ki lapenlong ya ka jingpen thamai ya ki nong kitkam jong kane ka dorbar ha office terikam jong ka badon ha omsning nong thamai haribhoi district ha kane ka jingjit ya ki nong kitkam ki ba thamai uba arbi shadap ula shimti ya ka kam kum president uba thamai jong kane ka kanhun uba longru secretary jong kane ka dorbar ha kisnem ki balalejno ha bakren ha kilat pathai khubor une unong yalam ulong bakum ka dorbar ka don shibun ba ki mat ki balabu hakmat ban pentelun ya ki kam ka dorbar na ka banta ka district baro ka wei ki bakentup kum ya ki kam penroy bat ki kam khapon watla ka kam khaput ka de ka kam ka bae bha ban pendam henrei ulong ba ka dorbar kam shong klikhti ban le ya kane ka kam ki artli ki CNRD block ki ba ka dorbar ka labu ya ka jingdawa na ki bor sarkar kata ban penio ya ka mauhati CNRD block bat ka umden CNRD block kilong ki mat jingdawa ki ba ka ne ka kanhun ka labu hakmat ki nong yalam jong kane ka kanhun ki bayadon lang menta ka sengi ki kentup na du chief advisor umahe Dr. Didi Lapang uba RR Makdo uba RB Shadam ki nong mikmat pajba ki bakentup ya uba Meral Bons Im ubadeu MLA jongga nongpo constituency uba Balajit Rani ubadeu MDC jongga nongpo constituency uba Charles Marngar ubadeu MDC jongga Mauhati constituency kentup de ya kiwe ki nong yalam bat ki dekhot jong kane ka kanhun Tatengkong nga penpau josong yo blay bahak ni kesngi kakadway tarik jumlah agos arhajar arpuwe ilala pendep ya kajingjit ya kinukit kam kibat rumah katem jongi kuat kum ka constitution jong kari boy dorbar kalong laisnam te mentak kesngi ngilajit mai bat ngila IT ru mentak kesngi ban nga penpau josong ya kitkot jong kari boy dorbar baro kibla ai ki jingshania hanga kum presiden du kubat mai ban simti ya kene kakam kabakhia ban simti ya kakam kum presiden kari boy dorbar ngasutu bangadang long ubadang duna hakil yang baro wala dang ala persyang bantre ya kikam ambe ban long bodia kum unong yalam ngadang sutu halade ba
ngadang don kam sibun kijung duna aga bangadang don kamru ia ga jingerap jom kini kit khot ki badam senda jong kam tame i doktor di lapang kumbu chief advisor jongi bolong ru living legend jong gari boy dorbar udang im hadu menta hadu kini kisni demai ibala seng ia ga dega di boy dorbar haus nam rumsan rengkat berkijong padar seni berkiwe-kiwe bat kane kari boy dorbar menta kalak cross ia ga san pus nam sam bat ngimpat la bande sibun ki kam na ka benda ka dori boy la sisa lang bajong kang nilayo ia kane ka distrik ke jongi kari boy distrik hakapo ka jingalam jongi doktor di lapang kumu chief minister kumu founder jong kari boy dorbar bat hadu mentai dang don bat ngi ngi skam balang ba kane ka jing trikam jong kari boy dorbar minang la penteng naga menta ki boy Islam ka jing don lang jong ki lokal MLA yang ni kubi iba Meral Bon iba Jesse Marngar MDC nang ta ki jong iba Jason Maulong jong ba Balajid Rani ki MDC ki baju ya tre lang ban ngi man la ka po ni pen pa ko songu yaki ba de lang ba ka de ji snop ti jong ki bangila man penia ya ka kam to kumu presiden ubat mai ngashim ya ka kam da jing surit bat ngan persyang ban le lane ban yalam ya ka di boy dorbar kano kaba ngadon kabor ban le te kan katu kan lagi poin ki bang akwa ban sim kum ka jingkit kli hapo ka jingalam ka jonga benang kong galong ka development ki babun ki don kam ha ka dori boy ki jongi kabar ka interstate border kadi ka kam ka ba hapo kini ki kendat tayo kami sibun ka huri-hura bat ngingis kam balong ba kari boy dorbar minang la bani keren ya kini ki kam kapul uju nimla roban len bakane kadi kepor ha ka baka khlam ka don baru aku pertai ngi kum kari boy dorbar ngian ngin ya don bentadam ha ka ban pensyai sakilok ki jor ki jongi bakin sim ya kane ka tika ka bolong ka lat jong jingeda na ka banta ka jingkoi ki jingkhia ka jongi kumjuru ngan simti ya kane ka kam hakatagur kom ka bangin pinkhlanyru ya ki hima ya ki raj bar ya ki ilaka ke jongi nama de lang ba jongki bangila banyo ya ke jinsyar ka bakut ka basuba kumjuru ya ka bakhadu ya ka organisation jong kari boy dorbar kari boy dorbar kadon kam ki briu ki don ke jingkit kli ki badon ke jing smukhia badru ki ba IT ban train nak ban tajungka na ka ban ta jing ya chaprang nang ne syakmat kadu nga ai kuble ya ki kun samla jongi baro jong dori boy di badang supas ha kane ka HSSLC bat ka SSLC ni ai kuble ya ki baro na ka ban ta jing lab ha jongki bakila pas ha kini ki examen ki jongki bat kumjuru na ka ban ta ki kun samla di banyale na ka ban ta ki bat Islam ini gilong kendiat ki jing keren na lem jonga kumu presiden utamai hakna ko kaba kong snowban penpau ke jing singongu na ka benta kinong yalam ki utamai bakri boy dorbar pada si na yo pan jir ye gini gidong ketkap di utamai apo ka jing yalam ke jong i mahe doktor di lopak kum chief advisor jong boy dorbar adu seng e kam sudah ka klai spa urusan kila dan sibun kinong tre ki bala tre minat hop lem song thai ya kam ban budin naga bentai isu ki babun hapo ribo district wi ki jungi bat menta kesni gidan haganeka central executive committee naga benta banjir kinong kam ki batuma but ni wish all the best naga benta I ba arbisanap the shimti kum presiden utman lem deklet ya iba RR Usai Makedo ex-presiden belum advisor menta ya kejeng ya di jumki report kumjuru ya I general secretary Mai Bashimti Pak Sunlight Sedap we wish all the best ya ke team hibaro kowe apo kejeng advice apo kejeng yalam jong I mahe apa lembat baro gitu kinokit kam ba yakin nang la pentri kama agi po di banwan
kumbaka muto jom kari boy dorbar ko ang teling ini yang nasno ban kentu kene kapor ya ki pajba nok sok jom kari boy distrik kabi ke jongi bangin long teli kawe kani de kapor ha ka bangin hab ban peni ya ke jing ya teli adu kinong mikmat kabi ke jongi kinong yalam ha ki balang her kinong yalam snok kinong yalam ra ki hima ki ilaka borok kidon shibun ki isu ki bangin ang hap ni tray rengkat na utapan kenti ka tham repoi apo ka jinyalam jong i advisor jong i mahe lapang te kino ki kam ki bahakmat ki repoi do ba ni ki scam begini ki slam ki banangwan nang yo banang budin je ki isu ki bagi repoi do bar kalaju tray na ka por chakpor katokan ni ki mat ki balaju budin na ka por chakpor kum ka jing kentiu ya ka Patahkuma Administrative Unit Syaka Civil Subdivision Majin Persang Ban Udin Naga Benta Ban Yo Ya Ki Sin RD Block Ki Batumai Ki Civil Subdivision Ki Batumai Hapor Majin Persang Ban Yo Ya Ki Office Trikam Ki Bapher Hapo Riboy District Jiran Kam Gajing Trilang Namar Kata I wish all the best Namtak Office Ki Batumai Ban Kumjuru Naga Benta Ki Isu Ki Babun Ki Baginan Sil Ki Por Ki Banwan Naga Liang Ki Kinong Ki Kmat Ki Tri Rekan-rekan Nagum Tangri Mentoy Jengki Pajba Nong Senong Jengka Temri Boy